Khublei phi baroh, nga dei u Mibon Lyngdoh. Te mynnin ha ka 20 tarik nga la ïoh ban ïasyllok khyndiat bad phi ha ki bynta kiba pher bapher jong kaba ïadei bad ka jingpynsaphriang ïa katu ka audio ba la cut, la crop bad la edit. Te kumta ha kane ka sngi ha ka 21 tarik nga la shong, nga la puson, nga la pyrkhat bha bad nga la pynshong nongrim ba balei kine kiei kiei ki jia mynta. Bad kumno kein ka lah ban long ba haba nga dang ïaid, ki wan ki briew, ngi shong, ym dei ba ngi shong, ïa kren, ïa ïeng harud surok. Bad tang kumta kine ki briew ki la ïa record, la ïa ei ei ba kumne kumtai. Te katba nga dang shong, nga dang pyrkhat bha, kumno kein kane ka lah ban long haba ngam pat ju leit sha Mawkyrwat mynno mynno ruh. Kato ka dei ka sngi, ka sien kaba nyngkong ba ngan leit sha Mawkyrwat. Te kumno kita ki tip ba nga leit sha Mawkyrwat? Te kumta, katba nga dang pyrkhat bad nga la duwai ruh mynne mynstep, nga ïoh ka jingpynshai. Bad ka jingpynshai ka la wan ha ki hynñiew tylli ki bynta. Kine ki hynñiew tylli bynta ngam kwah ba ngan batai lut ïa phi, hynrei nga kwah tang ban shu discuss bad ngan shu buh ki jingkylli. Sa jubab hi ma phi da lade lade. Tang ba kine ki jingkylli ngan buh khnang ba phi phin kham shai. Kaba nyngkong, mano ba la leh ïa kane ka kam ha ka 10 tarik bad la phah shano ïa kato ka audio, lane la phah sha ka group aïu ïa kato ka audio? Te kumba ngan shu pynsngew sha phi khyndiat, une u briew ba la shna ïa kane ka audio u dei na Mawkyrwat. Tang ba ïa kane ka audio la phah pat sha ka group kabym dei na Mawkyrwat. Bad ka long kaba lyngngoh ba une u briew uba na Mawkyrwat, uba ka VPP ka dang shu dep ban leit enroll kyrteng dang shen, kumno kein une u briew u don ha kawei pat ka group kabym dei na Mawkyrwat? Kaba ar, lada la dep phah ïa kata ka audio naduh ka 10 tarik jong u bnai June, te balei pat kata ka audio ka khlem long viral naduh ka 10 tarik jong u bnai June? Balei kein la ap ïa kata ka audio haduh khyndai sngi ban pyn viral? La jia aïu ha kine ki sngi? Kaba lai, kumno ba ha ka 19 tarik kata ka audio clip la convert sha ka video ban pynrung bad ban pynsaphriang ha YouTube, bad ym tang kata, ha WhatsApp bad ha Facebook ruh kumjuh? Kumno kein ka lah ban long ba ïa kane ka audio ha kajuh ka por la pynmih da ki channel bapher bapher bad la pynsaphriang da ki briew bapher bapher ha kajuh hi ka por? Bad kumno kein kita ki briew ki ïa coordinate, ki ïa dei jingmut bad ki ïa hap jingmut ba kin pynsaphriang ïa kane ka video ha ka 19 tarik hi bad ha kajuh ka por? Kata ruh ka dei ka jingkylli kaba phi lah ban jubab. Te ki mih naei kita ki briew ha ka por kaba lyngkot katta katta ba kin ïa pyrkhat lang, ba kin ïa leh ïa kata ka kam? Kaba san, ngi sngewthuh shai ba ym lah ban leh ïa kane lada ym don mastermind. Te mano kein ba dei mastermind jong kane, lane mano kein ba dei kita ki masterminds jong kane na sha lyndet? Kaba hynriew, haduh mynta nga leit beit sha skul, nga don beit sha Nongpoh, nga hikai skul. Te don daw aïu kein tharai ba tang heitai wei sngi hi ba nga leit sha Mawkyrwat, ba kin briew kin tip ba nga leit sha Mawkyrwat, bad ba ki briew kin don kiba ap ïa nga sha Mawkyrwat, bad ki don ki briew kiban ring ïa kata ka audio ha Mawkyrwat, bad na Mawkyrwat yn phah ïa kata ka audio sha kiwei pat ki group na kiba dei na shane sha Shillong. Bad balei kein tharai kin don daw aïu kein? Nga pyrkhat marwei marwei ba kin leh kumta. Te kane ka jingpynthoh bria ïa nga ka pynïohnong ïa no? Hato kane ka jingpynthohbria ïa nga la leh khnang ban pynduh ka jingshaniah na ki paidbah? Lane la leh namar ba ki isih ïa nga? Kaei ka daw tharai? Kaba khatduh. Un ym don ban leh ïa kano kano lada ym don ba ïohnong. Te ka jingkylli ka long, mano ban ïohnong na kane ka jingshah pynthohbria ïa nga? Lane mano kita ki briew ki ban ïohnong? Lane katno ngut kita ki briew ki ban ïohnong na kane ka jingshah pynthohbria ïa nga? Te ïa mynta hi nga kwah ban buh tang kita ki mat jingkylli ïa phi ba phin jubab da lade ïa lade. Ngam kwah ba ngan kren than namar ba u paidbah hi u dei ban shemphang da lade. Bad ha kaba ïadei ban ïeng election biang ne em, nga tharai shen hi phin sa tip ba ngan ïeng election biang ne em. Namar haduh mynta hi nga dang sah bad i mei i pa. Kine ki briew kiba leh ïa kane ka kam ki dei kiba shu khwan shimet bad kim don kata ka jingkitkhlieh na bynta jongno jongno. Kim pyrkhat ba kata ka jingleh jong ki tang ba kin ïoh nong ma ki bad ba ngan duh nong ma nga. Kim pyrkhat ba ka lah ban ktah ïa ka ïing ka sem jong ngi. Lehse kita ïa lade kim don ba ha ïing ha sem. Lane kita ïa lade te kim pyrwa. Namar kim don briew sha ka mon ne sha ka diang, lehse. Hynrei nga te nga don, nga don i mei i pa, nga don i mei ïeit, i mei ïeit ba la tymmen bha, bad i mei ïeit ruh i la khuslai, i la sngewsih. Hato nga don hok mo ba ngan hap ban ïaid lyngba kine kiei kiei? Lehse hooid katto katne. Hynrei balei ngim lah ba ngin buh jingkylli? Balei ngim lah ba ngin pynshai? Ngim lah ba ngin kren, ngim don hok. Te kita ngin sa ïoh hi la ka jong ka bainong, kita ki briew. Haba nga peit ïa kine ki mat nga la shai kdar ïa lade ba balei ka jia kumne, ba phin kham shai. Sngap bha ïa kine ki tarik kiba nga la kren. Pynleit jingmut bha iwei pa iwei tarik iba nga la kren. Bad hadien kata hi phin sa sngewthuh ba kane ka wan jia leh ïa u ïa nga. Bad balei la donkam ban pynthohbria ïa nga kumne bad ha kane ka rukom. Ki ban ïoh nong na kane nga la tip shai bha. Ki dei mano, ki kyrteng aïu, bad kin dei na ki constituency aïu. Kata ruh ka la clear bha. Hynrei ngan ong ïa phi ba ki kyrteng kin dei ki kyrteng kiba phim mutdur. Bad ki kyrteng kin dei ki kyrteng kiba phin ym pat phohsniew. Bad lehse kita ki briew kiba leh kumne ruh kim pat mutdur hi ba ngan shai ïa kine kiei kiei baroh. Hynrei to ka jingsuk kan don bad ki. Lada ki kwah ban ïaid da kane ka lynti ruh, to kin ïaid da kane ka lynti. Hynrei kane ka dei ka lynti kabym long, nga lah ban shu ong ïa ki. Bad kane ka dei ka lynti kaba la pynsngewsih ïa ki briew kiba bun. Khamtam eh ïa ki briew kiba nga ïeit bad ki briew kiba ïeit ïa nga. Phi kwah bor haduh katne katne shim. Shim ïa kata ka bor. Shim lut baroh khoit. Hadien ba ngin da ïoh ban ïashong meeting bad jong i mei i pa, lehse ngan sa shim ïa ka rai ba ha kano kano ka election ka ban wan nangne shakhmat, la ngan shim bynta ne ngan ym shim bynta shuh. Namar ka jingthmu jong nga ban rung sha ka politics ka long ban pynbha, ym dei ban pynjakhlia, bad ym dei ruh ban shah pynjakhlia. Te tang kata ïa mynta. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh, U Blei un kyrkhu ïa phi.